Shipara nakaslem jong unongsan Hima. Ka Committee on Women's Empowerment jong ke Meghalaya Legislative Assembly. Hapok ka jingalam ka kong Ampareen lengdo kum ka chairperson. Kan sakhot yu kli du jong ki Pulit kata u Director General of Police ka Sorkar Jilla. Baun ha banwan ban ai ka Jubab ha ka committee Halor ka jingle steng ki Pulit haswa ban sya penyap ki Ngut Shipara hanong ra Shillong. Habai keren bat ka kong Ampareen ka badai ru ka MLA ka East Shillong constituency haying sa jong ka halat umkra Shillong. Kale thu ba ka jingkhot ka committee ya ukli jong ki Pulit ka jilla kan long ha ka arphau tarik mentau benai ha ka por khatwei shiteng menstem ha MLA hostel Shillong. Shushu kala pentip bahaka ni kasngi ka committee kala rai ban khot lang ya ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women's ka chairperson ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights banya selok lang Halor kani ka benta. Kaba kalong yeng kala du no yaki Ngut ki khun ki basya penyam hala ujong ukpa ubala de pla khmat ki Pulen. Ka kong Ampareen kale thu ba ka jingkhot ya ukli du jong ki Pulen. Kadai na marhaswa bansya penyap yaki te ki Ngut ki Shipara. U kurem ulale ben yaka kme jong ki niki khun haba ka yad halenti singkin. Henry ki Pulit ki klem kem nile AA wat haba kala de banlet ujor sya ki Pulen. Shushu kala ong baka committee ka kwa banyo Jingjah. Balei ki Pulit ki klem Shimkhia haba ki bahayeng hasem kilalet ban pentep ha katika janmien jong kalai phau tarek ujemang arajar arphauar baki Ngut ki khun kilaja nalayeng. Tekong pi yatu la mengi nomar bangi la boden yaki kemi joti khulong la boden ro kemi joti kpa ba penyap ti ni kuas na piru ba nakle jo pi kum chairman joga komiti jo assembly pinle kum no halo kana ke jingjah penyap ti khulong si ka baningkok kalong bangi na ka committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly ngin pet ngor ban pen baka jingjurip Halor kani ka case onla ban penstan bat bakata ka jing penstan ya kata ka jing jurip Halor kani ka case kan wan lam ya kata ka result hakaba ki victims hakani ka case kinyo justification ne kan don kata ka jing phimla ban smuhun hakum kani ka jingjah ri at least kan don ka justice ke kata ka ba ya ki Balei on shim ya ka an but on penshitom ya ki katum ka kandon jo ki an tilano pin ni tib ba pin khot ki Pulit lano pin khot ngalaya sulok but ki members jong ka Women Empowerment Committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly minin bat mentakasngi bat nilarai bangin khot ya ka oral submission haka jing yalam jong u DGP jong ka Sorkar Jilla ka jongi haka arpau tere khatwai shiteng menstem hapo ka assembly committee hall jongi ka badon hapo MLA hostel ban ngin Shimkhia ya kani da ka bangi ya wer bat ya slok lang ru bat ya ka chairperson jong ka State Women Commission but ya chairperson jong ka Protection for Rights of Children ngin khot lang ru ya ki officials jong ka Social Welfare Department but ngin pet yo dang don pat kano ka jing klet ne ka jing ka oversee kumani ong ka ktien pareng ya kano ka kandon kabala ban pen tlot no ya kani ka case ndalapoi sya ka jing ngap la ne ka hearing jong kani ka case hapo ki court ki ba pher ni kwa ban tip na pi long ba Balei pi khot ki Pulit na kai ka daw nomar ba chukwa ban tip na pi kumangala ong ya pi lemba ki lat pathai ko bor bahakini ki sing kinded kadon kata ka jing yo I lupa ba uni urang ba uju yai ban ben ya kani ka ye bat kani ka long kumi kalalek lu shathana
ban register ya kata ka complain ba uta ukurim uban benye ka ha surak lenti sengkit haki kendit sengi shua jong ketu ke jingjah sosi ni kwa bantip lada kata ke de gijing shisha ne em ni kwa bantip hato ki pulit ki lale ne em ya la ka jong ke duty ba kin kem bat penyat ya ka kes persya yu ne urang ba limba kita ki wei pat ki an kum ke domestic violence act bat ki wei de ni kwa ru bantip ba hato por ba kayeng kasem kalek pentip ba ki kelong arngut ba arsnem bat ba sausnem ki klem wan pai shayeng ki ai ki kendon yat kat kum ka an ke ba ki pulit ki lashim kini gide kita ki jengkeli ki ba ki pat ba menta ki keli di lemba ka assembly committee jongi na ka benta ka jingjah jong ki long kan thai ngin pentip lem ya ki pat ba ken ya kita ki kendon jam baka tenak pulit kala shimne ka klem shimne knang bakan don kata ka jingshai namar ki babon ki kanhon menta ki sedang banyak keren ya kani ka kam but yo klumar susu pun ban ya ka jing sutu ni nakaliang jong ka committee ka jong ni ngin lam khaman hakata ka jing ya chakmat jong kani ka case ban pet baya uta ubalale hadu kat kani ka kam sang ka kam bamla man mudur kaan ka nung pelan ban unyo ya ka bainong kat kum kitong jong kaan ngingim la ban ong hasine ngingim la ban ong le da kata kerukom namar kidon ki an bat ngin ya pet lang ngin ya sothu lang ni ki an bat ngin ya pet kum no ki yeng courts ki jong ni ki le ya kani ka matter bat ngin pet baya kani ka long yeng hi ngin senran lem ban yo ya kata ka justice na ka benta ki lagi artli ki mensin ki baloi ki bangila shudo bat bala shusha jendan klem ganong ring kabalak man ya sothu lang para ble